Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong. UMDC na Jayau constituency uba polling do. Ularai ban sapa da kajing tho show menteri rang ba kajilla. Ukon rat kongkal sangma, kum kajing ajing mot ya ka sarkar. Ba kadang day ban perking hadu kata-kata ya kelek kawan nakawai ka district syakawai pat hadian ba kajing penjari ya ka pakang snong ka ba arpois ngi jong ka sarkar India kan sakot no hakakat sautrek mentau benaya yong arajar arpau kum si benta banyada ya kajing jong ki pat ba na kajing sapriang uknyang jingpang COVID-19 ubara dekat palat silak ngot ki mensem riau hakaleng kiri jong ka perthai hakajing ikran bat ka Batesi TV uba polling do ulayai ban balada ka sarkar jela kan penjun sorno ya kelek kawan haki district ki badan hakajela kan amdan jing motsho henrei kan wan ra penban ke jing mensau ke bejor namar ba kum bakalong hadu mentahi ke jela mai kalea kadang yai bat ya ke record ba kampat dan setia watang uweiru ubalangan ya ke jingpang coronavirus Kong sandu kolong bagadi bandan ka balance pada ka livelihood but ka life ka pamut pada ka jingmai ka jing brio bat ka jing ala ya ki ya ka kamai ka kaji ke jong ki brio tila da ka sarkar bak ki district administration ni ki shem ya ki sinjam ki ba biang hak precautions ki ba biang to kamut ngai i ba lara ka dei tang hapo jong ki district klam ba cha pa de movement shabar jong district kanam relay ka bakong sandu kalong ba ki enforcement ya kene ka lockdown ke de ban klan ki magistrate ngai kamdan jengmut baki magistrate kin bon kam ban lechong shaki dukan joki stockist ban lit ya ki yu khau lit pe ki jingtho ka kam joki ke de ban de ban enforce ya ne ka lockdown de kumba le yo report wat man ta kasni hibru na do asam kidang poi shido golf links de kumba somewhere ka don ka floor somewhere ka don ka kidang ki lapses ki jing bamla jong ki district administration ban enforce kan ko lockdown ka pamut ka de benlek omdi tang ha ka level to KTC right down to the local police station ki ban na ban enforce ni ka lockdown amalada ni long strict tang ha po ki district la ki jomi district kat ba ki bru na ba jo ka state pada kita yo penduk jadi de kamut kata higa kapen ka defeat ya ka purpose to lockdown ngai kita kejing don kam extend ke don kam di hagaju kepuat budaya kan di movement syapalat pujong district 4 dei bansha inum kan dari ka state tangga inter district movement 4 dei bansha tilada enforce pada ya ka lockdown strictly within district the some relaxation ka ba again ni kata relaxation pada ka di don ka district administration ka baklan ka ban pentikena bakat kan rekam effectively dia kata adalah inter-district movement ngimpat dia ban island not at this stage namar ba kalong crucial ba kami kali ari kawai na ki likely states ki badang like now new virus dia kada ni hapan pentikena ba ni maintain ya kata ka record ke ni kenang ba ka state ke ba red ka society ke ba ki blue ki clear ki rom ki mi ba ladangi island ta kamut kadang kanong disaster lang ta.